Mentakas gi palei ka khandai trik unai weng kinong penya jong ka Meghalaya Early Child Development Mission bakan thup ye kilaingut ki program manager kata ka kong Mary Renja ka kong El Renja bat ka kong Niana Wajri haringkat ka jinga trailang bat ki bor penya district jong ka West Khasi Hills kila penlong ye ka block level Early Child Development halo ki artli ki phang ki bokong san bat ki badon kamtam hakalong brio man brio kita ki art ligi phang ki long ka jingpun hai pensan ye ki khlung nado ba kidang pun hapo jongka kpo ka kme pat hadu karta ka bakhat sansnem kawi pat ka phang ka long halor ban plaj im ye ki khlung bat ka kme hakapor badangkha halor ka phang kumno ban pen hai pensan ye ki khun nado badangkha hadu bakin dasan la ajing pensai da ka kong Mary Renja ha ka bedai bat ka menta ka ba arpat layo ye ka jing pensai na ka kong editarian DMNHO West Khasi Hills ha ka tegesgi la yo ru ya ka jing pensai na ki wepat ki officer ha ka baidei bat ka jing trekam jong ki aganwadi bat ki asha ha ki shnong ki thau ha ka tegesgi shuaban sedang ya ka program la yo ya ka jing pensai lengkot na uba Garot LSN Daik Deputy Commissioner ka West Khasi Hills bat ru ka jing kren pediang sobha da uba ar khar ka ngor BDO ka motion route CNR di blok ya baro ki balawan bani shimbenta Tenang ke Rural Development Department ru nilai kot naki SRES mo kibapai ya kan Narega baru ya kan MSRS kibapai ya SHG. Te baru kot kibapai trade hakishnong kitau nilai kot lagi pi bantuan bentah hangkan nika program juni bangin ai kimdiat isembok jeng berkat hangka Early Childhood Development. Te kanika mission juni kapet yaki kena nado badang pun mo that is conception but hadu plasnem kat kajing dan kam kajungi jongi khalung kena hapo plasnem kumbaila kata isa DC bakat kijing dan kam jongi hakabang kadi ne kajing berkat perdan badu haka school ni pet nam ta kajing dan kam jongi kena badu yaki kemia ba ai pun ba armen dia tam kedia ban batai spish pangkat thong kajungi kadeba nanget pilai ibun mo ki kubor bapi haki kot kubor baka Meghalaya jumi kawan syadin haka jing puli haka jing bam jing di mo ngidan ka jing kerdo hi ki khlung khna ki dan ka jing bombiang haka mer ka phat dei haka por babang te namar ka ni nila pun baru ki data bapen iba ngimbiang ra ka rukom bakha mo te bun haki data ki bapen iba ngidon sadin haka ni dan nama kata government juni pat kale punu kapeni akan ika mission kabangi habanya trailang kum ka team kani ki Southly Department ban ya tackle ya kanika problem ka jumi badan hapoka state mo de ka ek jingkwa juni na ka mission ni ka thong juni ka deba kat ikhlung mo iwei pa iwei ikhlung hapoka state Meghalaya juni ikwa be in biang habaro ka benta mo ka jing he jing san kabakan thop ya kajing he jing san jong ka met ka pha ka ba mi so kabakan thop ru ka jing mo jing berkhat perdan jong i kabakan thop ka jing ya dei jong i kabakan thop ka jing snow jong i ba idan ka jing he jing san ka jing snow jong i pad ka ktien ka thali dengi kwa ki khna lung jong i ru bakin long ki pleu ki ba pura ka kata ka ru ka ni ka CMS scheme kamot bangi dan kawai ka dei ka transit home kaba nisham kaba kilong kene kiba armet kila bantuan high risk pregnant woman kiba high risk kaman kiba jepang kiba stam kiba jam history jam ka badan BP 50 bagi BP nangta kiba dan history kiba la jubilee menstrual kiba la dan history kiba la putte kiba les este ya ka tu ki phasham ko transit home ban ila bantha sham pa khasan ski post ski pakan khan ban ya ka ba maro ka ba ki sham tu ya lam pat no ngin ai ba free diet ka ba yo free ban ka pis ban ka we ka ba ban itu atandan lu ki asya ja ya ka ba ski jong ki ni ke ban nam ta shi hajar pan ki ai ya ka ba konsam tam ka ni ka ba ka ban pau shafi am ni ka ba nikwa ya ki traditional birth attendant ba ki manra ya ki tu ki break ba jushi tong apa transit home in salpa kum kini ki meeting inde bandang lang ki traditional birth attendant mama sotama do ki dan ki traditional birth attendant te ide ban trail lang pat ki khnang mama ki ru
kimpet balada de ka high risk pregnant woman kim tahi but kim ko ahi ban khai ye kata ni kubur ka dai ni kam dai jai e ka kami na ka tahu lalaki wan na ko PC dan yang posisi in ayat ini saja.